U MDC jong ka Nongthymmai u Bah Winston Tony Lyngdoh mynta ka sngi ka 21 tarik u Jymmang u la leit jurip ïa kawei ka jaka shet jingbam ne ka tundur kaba don ha madan Rting Block F. Ïa kane ka tundur la pynïaid da uwei u bar jylla uba kyrteng u Ashik Raza Khan. Ha kane ka jingleit jurip ha kaba la ïadon lang ruh u rangbah shnong la lap ïa ka jingjaboh jong kane ka jaka shet jingbam. Na ka liang u MDC u la hukum ïa une u trai tundur ba u dei ban pynkhuid bha bad ym bit ban shet jingbam khlem pat pynkhuid ïa ka tundur. La lap ruh ba ka trading license kaba la ai na ka bynta 30 snem ka la kut noh ha ka 25 tarik u Lber 2025. Na ka liang u MDC u la hukum ïa u Khan ba dei ban pynthymmai noh. Bad ha kajuh ka por la lap ba ki nongtrei hangne kim don satia ïa ka labour clearance certificate bad hukum ba ki dei ban shim ïa kane ruh. Ïa kane ka jingleit jurip la pynbeit lang ruh da ka seng VPP Nongthymmai Circle. U MDC ym tang ba u phah pynkhuid hynrei u la bthah ruh ïa ki jingbam kiba shet mynta ka sngi ym dei shuh ban die namar la shu shet ha ka jaka kaba jakhlia. I ong ïa nga ba i la phah pynmih ïa une, la kham slem, ba i kwah ban shna noh ïa une ïing. Tangba ngam tip ka jingïakren ka jong i ka long kumno beit. Hai, namar mynshuwa kyrpad rangbah dong i la dep ong katno sien. I la wan i ong ba i dang sah marjan la complete. I la dep ong ba sngewbha ban beh. Ong kim ïa, ïa ruh kan ïa ka aiñ dong i shim khia. Te wi kine ki jingbam ta sngi kham shah shuh ban die. Te condition jong container sa. Dei tang kane peit shatei ruti ha madan khlem tap khlem ei. Ka jingjaboh ei baroh khoit. Dei te nga pan ïa ka trade license u ong ba ki pat ai NOC na ka shnong. Nga dang shu wan kmai. Okay. Namta dang shi bnai dang shu wan. Namar ngi na ka dong ngi ngin buh kawei ka department namta kane ka food and safety ïa ka. Ba kin leit man ki dukan sha dukan ïa ban check ba ngin ym ai lah sha kan ban long ne. Te ban wan nyngkong da ngi committee pat don na. Ngi dang ïa jied tong ba dong mynta. Ngim pat ïa full committee ngim pat lah treikam ne. Te ba nga phone ïa kitu napoh, nangtei napoh ka safety, food and safety ruh ba ki machine lehse ki don meeting. Te hap ban phah wan ïa ki ruh ban check. Te ba don sa kawei tandur stage 4 ruh. Tu la poi complain. Nga tharai kine ki la don em tip, ka FSSAI license tu. You have FSSAI license, no? You have to produce that copy, ha? Te mynta sngi nga la phah stop lut baroh khoit. Kine kim dei shuh ban die kine ki jingbam. Kin sait ai por ruh la shi sngi ngan wan biang ban check. Ap da ka surprise inspection beit. Mynne mynstep nga wan surprise ka daw ïa phi ruh nga kham ïathuh. Okay, ka findings nga sa ai, nga sa pyntip ïa phi sha ki shnong. Te da ma nga phone ïa i Bah Tony pat de. Te ïa ong em em, phah wan beit ïa phi te nga la ap khnang la mut leit noh shisha, la mut leit noh shisha trei phone kam. Nga phone tang nga wan sha skul, nga phone ni, nga la wan mariang. Nga la lap kumne pat de jong ki khmat pat de te ban shu sngap kam long, eh. Long, eh. Te nga la phah khang lut bad oven bad ei bad ei kine ki ai. Make sure you don't sell this today. And you clean everything from top till the compound outside. I'll come back on Friday. ठीक है? अब इसका अंदर में सोता है? खोलो, खोलो, खोलो। यही में भी सोता है? नहीं, उधर सामान वामान। बिस्तर उस्तर रखता है, तो सामान वामान रख लेता है। बिस्तर उस्तर। फिर आप लोग इसके ऊपर में सोता है? नहीं, नहीं, इसके ऊपर में कोई नहीं। Oi, sir. Ka dang wan leh surprise checking bad i bakery hangne hapoh Sawla, sir. Janmiet, sir, nga don. Shai ka phone. Naduh, mami pyn ïa district council nga leit sha office station mai. Dei sa ong ai ka phone number nga sih ka phone ngai ni. To, to, sir. आपका पेपर लाइसेंस नहीं क्या? कौन इंचार्ज है आप? नहीं, वो मालिक। सब लोग तो काम करने वाला है ना, सब तो मालिक रहते हैं। ट्रेड लाइसेंस का है? ट्रेड लाइसेंस भी नहीं है। ट्रेडिंग लाइसेंस नहीं है? Trading licence? नहीं, लेबर का तो है हम लोग का इधर में। लेबर का लाइसेंस दिखाओ। हम लोग का तो आईडी दिखा रहा है ना, आईडी तो है इधर में। 15 जन। Te jrong ka don de. Rabo ai. Ring short short video sa shu. Sur. नाम क्या देता है?